Kubor nagaslem jong unongsan hima. District Magistrate ke West Khasi Hills ulah pentip bon Penteri Kambiang dekat total curfew. Nadu kesan Benjamin Step cakap kendai terik hadu san Benjamin Step jang kalau pui terik mentau benai. Shisho la angru baki yau ki hat ki dukan desha ki di ban khang lait no tang home delivery kataru dekat jingbet na ki bor punya district. La khang ru ki briu ki kali ban mi sorak ha kate ke por curfew lait no ki kali jang ki nong terik ka kot ka kya ki nong terik ka covid kat kendai ki kali ket marba mardi bat kita nak trikam ki ba ajing syakri ya ki ba kum ki pharmacy petrol pambang ki nong igas MEPDCL PHE PWD ki nong lomnyut jaga SLRM ki nong tok khubor ki pulit ki karkhana masnai ki terok haki highway Pat ba baro snow ba banya shashkor ya kini gijing penbra u district magistrate ka West Khasi Hill ula pentip ba on Penteri Kambiang ya ka total curfew nadu ka San Benjamin Step jong ka arf khundai tarik hadu San Benjamin Step jong ka life way tarik menta ubnai kiyau ki hat kidukan disha kideban khang like no tang ka home delivery kataru da ka jingbet na kibor penyat district lakhang ya kibriu ki kali ban mi surok ha kate kapor curfew like no ki kali jong kinong tre ka kot ka khya kinong tre ka covid-19 ki kali ket marba mardi bat ki tnat tre kam ki ba ajing syakri paj ba kum ki pharmacy petrol pump bank kinong igas MEPDCL PHE PWD kinong lumnyut jong ka SLRM kinong thok kubor ki pulet ki karkhana sinaya ki truk haki highway kane ke hukum kalakhang ya ka jingrong ne mi ki brew ne kali na kane ka district syakwe pat lane ki way banrong syapo West Khasi Hill kane ka bakan thop na ka way ka jala sya ka way pat om sya ne pli ya ki jaka jingok kai perthei lakhang ya ki jinge tho shang kurim ha kite ki kenta curfew ki jing pentrei ya ki MGNERGA jing trei bela ki bomdan kam banwan ra ya ki nong bela nasabar kila ban peteng ya ki jing trei jong ki da ka ba ki yo ya ki jing bet na ki bor penyat district lada yak brew on sya tang si phongot ban lake on tap